Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki samla pule ka Nongbah Nehu kata ka Nehusu ringkat bat ka khasi Students Union Nehu unit ha ka sautrik unai wing araja apusan ki lakhang tala shisendon ya ka administrative block ka school ba Nehu ban Pyrshah ha ka bayday bat ka EC meeting ka bala Khot da Professor Prabha Shankar Shukla ubade vice chancellor ka Nehu ka ban penlong sha Nongbah Delhi ha ka khat sautrik unai wing araja apusan Nakalang President ka Nehusu usamla menlam lenti markhap ulaong bakiken huon ka Nehusu bat ka KSU Nehu unit ka Pyrshah ya ka jingle jong o vice chancellor bat ka kwa ban wengno halor ka jing penyat ya ka Jingialang Nongbah Delhi ka jingshim rai ka kenhuon ka Nehusu bat ka KSU ban khang tala ya ka administrative block ka day namar ba kimla ban ai ka jing panshai ha ka bay day bat ka jing dawa ka seng ki samla pule ya ka Jingialang balakot da OVC sha Nongbah Delhi shu uloong bakat kum ka jingkular jong ka ministry ban numpen long shu ya ka Jingialang hadien ka lai pautrik ujumang araja apusan bat ka longkum ka jing sha shet kala ya ki samla pule lada ki penlong ya ka te ka Jingialang Kisamla puli kilo ongru bakin khang tala ek administrative block ka school ba Nehu tat hadu ba andami dakiwei kirai Jingdan jo phiang ni si to kombo phi imo ni dan lang ne kamne te nakalian ka Nehusu pat kumju nakalian ka KSU Nehu unit tengi ni Pyrshah ya ka jingle jong VC pringa du ma menen ni yo ka letter kata ka notification ka ba un penya ya ka meeting hati Delhi ka ya dei pat ka IC meeting te nakalian ka jongi ka Nehusu ni Pyrshah ya ka jingle ka jongu te ladu menehi lawan live jeng ap adu mentang ku kwa bakin cancel ya ka meeting nomor ba kum kecing kular jong ka ministry yang imo ba kinum pelong show ka meeting hadin jong ka to live photorik ne basan acar pusan te kalong kum ka betrayal yang iru bat nakaliang ka Nehusu jur nakaliang ka KSU ni Pyrshah ya kane bat pi yang ne bangi lat khang talar baru i kamera kana baga file kana move sono bat ni Pyrshah jur ba kane ka jingle joki long nakaliang ka student union ni baru ka KSU bat ka Nehusu ngimla ban pedang ya kane bat in Pyrshah kane but kini kum ka student union ka bathamai ngidoni ke juk ka ta ideology kum bagi neki we ki Nehusu ki bla dep ki penong ke jing ki moment sem snam mentak la jandap kala dap hi snam kanthi tengiru nakaliang ka Nehusu ko bathamai yang hene ke juk ka nongrem ba ke jing le ke jing ye ne VC kalong hi kum juk te tangine hi kiten presiden Junjuk hi nakaliang daga sing KSU unit rengkat ka Nehusu yang haju ka nongrem hi kamba hi bile saki haus number ada ba ka jingi ki jongi ka jingi Pyrshah UC kamdi ka ba ka tang khendet por mereka ane hadu khan reusni jing sa thangan te kumba ka ministry ru la kular ka khmat jongi hi ba habide ba ka meeting ka ba khadu ban chair do UC kende ha ka tu ka hu banai me ba ha news number menta te ne abangi menta ba ka jingmi jong ka tu kan notification menen ke singi yo i ajeng shala flight na du ka la kuai tarik jong ni banai bala dep ndring dang yo ka ni kan notification ni yo menen tengis ngau ba ka ga ba usukla Pyrshah ban le usim bat u le donbor habi di ba ka ni ka university jong i tengi na kaliang jong ka sengi rengkat ka Nehusu ni ban pau ba daliliru nginam priang bat daliliru nginam ailat ba ka ni ka isi ka ban chair da usukla kan ya chakmat yang Pyrshah bat nginam ailat hiru bahkan bikin pelong ya ka isi hakane khatsau tarik jong ni banai Newiang te kunjuru kumbangi la yawan nadu mene men siteng singi ni la kwa hi ban yo ya ta ka kubor ka bapha kana nam thut ka jing puli hapo school ba ndring yo i shai ba ka jing le kuman jong sukla ubom simton hapo kampus ru lakma sistem dunai ndring udang kwa hi ban simbor ye ka beja hapo ka university kumtaru nakaliang jong ka senghi rangkat kan Nehusu ni pen pau ba kani ka jing le don bor ka jong uni u briu clemensim ni singo ba tolong ke ke bomla ban priang hakni ka dong ka than ani ka school ba ka jongi tingirung isim ka wei hi ka rai ba kata senjam ka ba shai hi ba long kat bolong ru minum ailat ba kani isi kan ya sakmat
hapo ka jingya jong su jong kenya jong usukla tang kita ka jingkhang tala jong ni ka kisu ni huinet angkat ka Nehusu ya kan ya ka ni ka administration block ka David Nongbah ka jing bomla ban pensai jong nakaliang ka administration block habide ba kani ka isi ka ban salong ha khat sautrik teng ngiri nakaliang jong seng berka Nehusu isim kaju karai bangin khang tala tat hadu bagin daai dekiwi pat kirai tingiru isim ngin penei kan karai bat nakaliang jong seng hi inum alat kembang ilong nadu mene ka basdang bangin alat ba kai ba ubisi lani usukla upersang ban wanra hapo ka skul ba sungi ndengin angin perkat kiwe pat kenti la dai ba kisim iginu sinjam nagaliang jong sukla lani ke ministry namar kembang laong himene ka ministry kala dap kular hakmat jungi men haki hauni benai beladap hakini benai beladap kalau kular ba nagaliang jong ministry kan ailat khadu yo sukla ba unkli ya ka isi tingiru ngiladap nget ia kata ban ngila ailat hi ministry bakat penya hendrege ni ke jingle jong ministry hakani ganti ka pamta ka pau ba kam khinsnap ya ki khana ba puli hakani school ba tingi sngo ba ka jingle jong ministry ru ka bat kalong ka bomla pediang hangilang baro tingi sim ya kani senjam ban khang tela sisendon hakani ganti ka pamta aliang jong ka ki isu ni unit arangkat ka Nehusu min sa syong perkhat abedi bagani ban sa sim kinu senjam ki ba nakaliang jong ngihi ki ar budi ngidon ban ya keren bat bangin le habide baka ki sinjam ki bangin sasim